hadien baka National People's Party NPP kelakot Shaka Jingdon Life Weng ut KMLE lani ka majority number ha ka yeng dor bar thawain ka chala Meghalaya da ka jingwan penyeso lai ngut KMLE ka Congress katau Dr. Celestine Lingdo na umsning uba Charles Marngar na Mauti bat uba Gabriel Walang na Nongston men ha ka khandai terik nai lar arjar psau kaladon ka jingkhmi lenti bak NPP kan be lut ikiseng ka bakrsya ka ha ka bathaw ka sarkar MDA2 Kuman syukudo ya ka MDA1 Naduh warja khatpra pat ka MDA2 Naduh arjar arfulai lathau dak NPP ha ka jitelang ka United Democratic Party UDP Hill State People's Democratic Party HSPDP BJP bat KMLE Klamseng bat kumtau nongilam ka party uba Sniawbhalang dhar uba deiru sembut mtrang ba ka jala ujuba bra khongpong ye kitei ki jingkhmi lenti dak baong bakilai trelang Naduh usnam arjar pra bat kini trelang hadu usnam arjar arpra ter syakmat bat ula pensai ba kamdon kanu ka jingthmu bon Weng nyenui nuru Haba krench kilat pathai khubor ka arpoitrei nailar arjar pusau uba Sniawbhalang dhar ulong bakilai trelang bat kini ki sengsang hima Naduh usnam arjar pra bat ka jingwan jungkite ki laingut KMLE kamnum kata yaki dak ba pentep bakinang trelang omtang hakani ka samoi henry wat hadien habot ru nalor kata ulong ru ba ka jingwan rung kini ki laingut KMLE kamdei na ka jingpen bor henry ka dei ka jingkwa jungki hi simet bat kentai ki jingkeno bala thiet yaki dak bor pisa ban pentlot ya kaliang persya mut primut badong ba hadir bala rung kongres language kan pijungi kamut bengilayo ya ka majority halor bilayo ya ka majority amna lain maga jingrung jonggi language ki congress mile thara pelai TV ke lai express media community express kalong kutu tiku hanan ke leng jongi kum kan party ngimdon kanu jimut ban Weng inu mar broch ka tungila telang do harja kapra isude hiba coalition putana jongi nitrose ndon kanu jimut ban kendra ban Weng ngintai hadu benda ku digatem bat kumju ngi kiminti ban teng so hadu aro tahu tinang kumju. We are working together with a very good atmosphere. All the coalition, we respect them, all the UDP, the HSPDP, and we will continue to work with them. Please remember, and even not only till 28, even beyond 28 years old, I think we will be continue to work together. Because they came on their own. You see, they are the legislator. They are for development, as like how they express very clearly in the media, and that is the one. You see, because maybe they are all senior politicians. They express very clearly also because we need development for people, so we have to choose and set the right directions. Maybe they see that the performance of the government is very good. Maybe that is one reason they are joining the NPP. NPP trying to win over all opposition MLAs to its fault. No, that I cannot say, no. The only thing that every political party who want to join NPP, they are most welcome and we welcome them. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya